jingpule na shithi u Paulus bukhod sha ki Kristan harom lenong kabaning kong kat khot iwei hadu inyo. Na u Paulus u shakri jong u Khrist Jisu yau bala khot benong u apostol bat la chiet kerpang banyalap ya khubor bapha ya kaba u blei u la kular menslemba lingba kinong yathu lupa jong u ha kajintho bukhod kane ko khubor bapha kane shiphang u khun u blei bakat kum kado u la hiar pateng na u daben kane shiphang u Jisu Khrist u Trai jongi yau bakat kum u min syiem kahok la thung bat pynpaw shina ba ulong u khun u blei bala penkop da kabor ka ikhtiar lengba ka jingmap chung u na ka jingyam da u ngilayo ya ka jingaiei bat ka kam apostol khnang ban pen kin du min syiem ya ki jat bin riu baro bakin nge ya ka kerteng chung u habring kine ki jat bin riu jung phiru la khot bin long ka jong u Jisu Khrist hak jingieid baro jong u blei kiba harom ya kiba la khot ban long ki ru khut to u blei u kpa jungi ba u Trai Jisu Khrist kin pha ka jingaiei pat ka jingsup ka ktien jong u Trai kasam khandai pu phra kat khot iwei hadu sa tu rwai ka jingrwai batamai ha u Trai na ba ulale ki kam phylla kaksangti bukhu chung u kalapin job yu u Trai ulapin bana yela ka jing job ulapin pau yela ka jingleh hog khmat ki jat bin riu hala ka jingieid biyai ne ulabat yela ka kular ya ka ying Israel nabukut shabukut ka pyrthei kila yo ya ka bor ba pen im u blei jungi tu yarisa jam ha u Trai phi ka pyrthei baro token hoi daga jinkmen bat turwai yaro ka gospel kat kum u Lukas klenong ka bakhat wei kat khot arpu khandai do lai phuar kat ba ki pat kedang yelom saudong u Jisu ulakran sakumne ani ka jingsneu ki riu menta ki apan ka kam phylla henrei anom ai haki laitang ka kam phylla u Jona kumba u Jona unong yathu lumpa ulalong kadak kashin ya ki pat Nineve kumta ru u khun u riu unlong kadak kashin ya ki pat minta ha ka akher ka sngi ka syiem na shathi kan syem ban mudu ya ki riu minta kalawan na jingai ba bansngap ya ki jingieid basta jong u Solomon padhang ni don uwei ngong hapi ubakham khraw ban ya u Solomon ha ka akher ka sngi kinong Nineve kin syem pan pendram mi phi na mar kylla kaba mon tang shiyo sngo ya ka jingelap u Jona henry hangni don uwei ngong hapi ubakham khraw ban ya u Jona ka gospel jong u Trai